Kubor nakaslem jong unongsan hima. Kalalong shisha ka jinkmen yikipat ringen hala ki jong ki kenhon yam ne balang bakila yola banya lumbyang hagi jaka mani hadin bala shaban plebyang nadu kashitarik risau ajar arpo. Kinyam baper nadu ki balang Kristan Hindu Muslim bat kiwe ki janyam kila zangban ple ya ki jaka mani nadu kashitarik risau bagabak hampen kemen yikipat Kristan kadai ka jingyo lat biang ban yalum hala ki jong ki yeng mani hakani ka sngi ublay ka sautarik risau ajar arpo hakasin ka baning kong nadu balakhang kردeb yiki jaka mani lahandriu panaitam nadu ulaber ahajar arpo laptha yang iban song tang armut siben nilate no dau tu sai ka ben ka baar naman rong briu menin habawan magistrate hawan video lo ang yang iban te nya pedeng do ong ban te ane pedeng ba une ba song ne ban ya don chen de iban une te ka jing bun kam ka ba sir kai ba dengan orang yang pingin lah lebar, kan badut kam kanan bah, minum syak ujar yang no, tinggi, latih untuk pasang armut, lah ino no kaba ala kaba ar, lah ino no ban riu kaba pra pasang peu ter, dekat ni seru sate tang nyau peu, ini ki arro tang nyau peu sanmut gitu, kilong nyau pun rumut, kilak pan rum, hagini pedeng, bat kini kisah pedeng. Ni orang lada kidang.com ki long mansyong armut kidon kita ki karpet spesial ro la hak sanitasi di cuti ni kinong sane imju mlin reban an lau cuti ban lagi hayu mane blai ro wala ka sarkar kala ailat ban pleno yaki jaka mani kidang dong dapat ki kinhon balang Kristan ki badang syam jing ban penlong jing sengpat ba namar kim patla ban pinbiang blood but board yaki kendon ne standard operating procedure SOP kumbala patha da ka sarkar khambun ne ki yeng mani ki balala ban plebyang bat penlong yaki jing le nyam hakani ka sngi ublei ki dei jong ka balang catholic ki badon haki parish prepare Nakaliang ki bor bahalor ka balang Presbyterian ru kilaya thu bagi don yeng mani ki balala ban penlong jing seng hakani ka sngi ublei bagi don ru ki yeng mani ki bam patla ban pinbiang lut yaki jing don kam layu iru bagi pat ba ki balet shaki yeng mani ki bot iki kendon kumbala patha nadu ka jing penya jingai iwe ka jing kente kurteng ringkat ki mobile number bakani ka deir ka way na ki kendon ka bakham tam yaki pat riunget bat kinong penyat ban pentrai kam Zaman tai sing patla ban pendek ke hadin bala ini dia pendek jaga balang komiti balang dia kata por siapa kaki nan spring di mana jadi sekte pak nó kan nu ka daw ba patla man penlong gi jingseng ke jing long jing man kalau kena komentar ini kadang kita jing tak situ teban sincere ya ki dekat jing balang kebanyakan kan dia besuk mentah tenaga surkar deh kai tenaga SOP kebalong ta tela dangin wa ban le kunta kata jing don tu khot balang kelas ba wan jing seng un ong ki sangi newat rum kai đây namar ba tham kitu gi kendon babu sarkar wei kata bar kalong ba ngiru ban sincere pai balang maka teh kamlang wasuk bagi beri tuan jing seng kiong kamlang suki ni ba kin sengau la rajia ba kani ka jing mani kasya iki pat renget panyawan sakani ka jingseng kumakan nungut kin nyam hakani ka jing mani naka jing he jong kani naka tu ka baki ong ka sukar si benta naka lai benta
Kani hajarong kani mo berakawai kemungkinan cispa katanya. Ini don lai bentah disebut. Cuma kadang kayaknya memang itu nak hajar tam. Sensal dia hajar tam kali kamsikan. Ang sa kanlong tamangin da laban pendek pero kan dia. Kajing syam jangan ngai iba I para banget mo mentang ngayo ben syam mentang kani kamal sam khabai baje ka berentang nong pedeng lau mali bat mat siar ngai iba kia but renti ba kanya kajing penya jong kaparish te nadu menen ru nalo nakaliang jong kaparish ru gila akit kia ba nadu menen gila dan lupa ki training na mentaki volunteer kum ban thoi ki jing shet kum ban syam ki kerteng jong ki pri bawan ye tingai iba ki pri ru ki pat renti ba kini ki jing penya jong kaparish ba jong sarkar kan tangi sukumen ba lasya ban plib yang yang mania nakaliang jong ka balang bat kamtam ki parwit benar po ka balang ni sukumen bangiyo ban wan banyo ban syakri blay lang ka yang mania makalong ka rukom gojong ki kristan bat kalong ka bedon kam namar ni san om tang habangi syakri blay marway re habangi yo bangin kendu lang te habaka sarkar kalapen banai ya gania bat kala ai ki ki SOP ngi laya persyang bangin budlet kat kum ki jing tha ki SOP te khindiat ka jing sngo binyau gadon ha ka bede bat ki SOP ya ka jing wan ki bala banwan si ki jeseng ka bu tang 1/3 na ka capacity nomar ngi I komenta ba ki ka sarkar ka ai jing mut ba ki ba 100% snem sheneng bat ki badan ni ki jing pang ki kenthei ki ba armet bat ki ba pu spo snem kemla bakin wan sha ki gi mani si ki jeseng dia lada on kampen kiu kendian namar kidon ki waipat ki ka jaka ka kham kelui dia lada on kampen kiu kendian kan long ka jing kerku ka jing mentoi ki babun bat apring kini ki baro ngi ngej ba lada ngi buat ki SOP ru onam dan manu bala banyada yangi namar ha ka bakut hi kum ki ba ngej ha uji sukres bat ha ka bible hi ngi ngej ba lemda u blay u da u sumari ngi onum dan manu bala bat ngi duai ru ba u blay u lada long ka monjung u penkut kloi no ya kini ki por ki ba ba gajing bah kan wan biang ha ai ki beriu ba ro mar kani gajing pang kala ta shisha i ki babun dia nakaliang gajong I ha ka bede bat kini ki us u piru kumba kilai I bangi lapen kre ang ni habat nang ta syapo kadon ka jaka sakti ya ka bangi lapen biang dia ka jaka ka jongi ka kani ka yang mania ngila ya bu ha kata ka rukam bakin ya syong banam ya jan kandan ka jing paji iwai ni wai pat dia bat ngangit ba da kani ka jing sedang kan wanra ya ka aka ka bapha ha ka jing long jing im jong ki brio bat ka mangiring kat bat ki wai ki balang kristan ru ngi duai ba u blai only isnai ya ka jela ka jongi bat ya ka ri India hi baro ka wai tang kita ngadon man Setang ini mo. Ang kiso no ba this is the first time ba play yang ring mani am ko ba pinyalap man ay ka kiso no. Ka kadon ka jing kemen hado kata-kata wala kadon kata ka jing susier ringi bread kita ka jing susier ka jongi auglay mar kani ko kalong ka jinget ka jongi kum ki kristan ba habang iwan hakmat ka jing don kat ka jong ublay utip bande yala ka jong ka kam ka jong pa kidon ki parabangit apo ka balang ki riu temen nang ta kini ki kena bat ki papang ki basitom ki mio banwan ci jeseng nakaliang jong ka balang ngi le ya kan ya ka ngi live stream ya ka jing syakri ka jongi ning ba ka zoom kenang ba kitu ki bamio banwan she ki yang mani ki yo bakin ya so lang ban ngi ha ka po jong ka jeseng lang ting alfi dunia saya buat dia sa hasan ni hal dia kat no show ang kan orang jeseng ni kasmo bang penduk jingkar banyak bat kalong ba ni syelong hayeng kum tu bat kamdi ke penuhun ini mah panginang jiseng hayeng dia tang bang su kemen mentang la yo kum kini ke chance banganon jiseng hani bat penginia long lang tang kum dikan dia ka long gajik ai buat an si mega bat man yai duai ko ba boleh unya ai bing kita kesengi bang chua di pangen yo i jiseng di ba ni yai roi ni duai na la kapor haji enji Ni ba ni COVID-19 ni kiu ba
มันได้ปวดลองมันก็สิรูคุมบ่ซอสปาตำอยู่นี่นี่นักเรียนจะพี่ก็โนบ่พี่วันชนีนำมาบ่เชมันนี่ไอ้อันนี้กี่บุญกี่บริพิมพ์ชับเตียงนะคุณโน Hal jising dia ngam dan jicap dia hadu kata lo kan lech kui dia dang dan hi jisutia. Tama jising mission ya penuh bingilan tikian mo. Sekarang awan bijak kecingnya.